anh ngồi yêu play sa chi sin pat na kam ta ki nika hai jan mit ka bla ka khu du try ka por ka bak men ngi kum ki bengen habang yo ne shimenta na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo na ka wei ka ski ka wei ka ski ka re ka jing ka khu ka bakraw ye ka chim ka jangi mara kum ki ni ki benta jong ka jing shakri yo shibun ki ta ki jing bam ke ban pen san ke ban pen khlan ba ke ban plong ngi ke bang ila ban yang scam ha ki ta ka jing ba ki bang la ban yo shoi ka jing shai yak e ba ka jing ju play ka kren ba ong khnang bang ni la pat ban pen pau shakwi pat ni ai ngoi you play na kam ta ki ni ka por bat kum ju na kam ta ki ni ka khmat ni ngai ku play ru na kam ta ju phi baro ki prabagen ne ru ki long kme ki long pa ki khon samla kan the bisang tingkat begini ki hep ki beret ki beran ki ko por ublei unker khu na kam ta ke jong phi pa ling ba jong ki jing yo ban shimta jingi a ke bangin play jimot na ke ni ka ting ki jong play ai bo play un yo penta but bo muslim ke jong play ru un yo ban khi lai nuat a ke jingim ke jingi khnang bak ak bak ting play ka kren bat ong kin long ki badap krahai ke jing ke jingi bat ngiru ila ban penan kam kokpa jongi wa habning ni ai ngo email play na kam ta ke ni ko por habang idon aplay hagin ka ying ibang yo ban ya shimta ban prin kraw yi ka teng ban por ka jomi ya ki ek ba melele ha ka ching da jingi ha ka wei play ka benta chong ka jing shakri try habang i poi hagin ka benta habang in play jumut ka tu ka ni na gini ka tin ka jomi kablong ka tin ka ba em ka tin ka ba shisha ka tin ka ba khamna ban ka ba kham don por ban ya ka nu ka wai lam alyang stri ya rap aplay na kam digin min sim ki ba kodo habaki wan hakini ka jaka ngait skema play kita thong bagi da angnu shisha try ngon pendap iki da ka kting ka jome bar ka kting jome kalong ka sharak iki kijat ka jungi bar ka jing shai yak lentia ka jungi abangi tip ya ka kting ka jome ka penlong ki jigi ka ei ka bangin le bar ka penlong ri ingi ka ei ka bangin kiar tin pa bakero kersen bor play ni bagi ni ka por but kum juro play nakam da ka junga play but I bo min sim ka jome un butin un yelam ti nakam da ka junga ringkat bat ka wei pei ka min sim ki wen mata ha ki ka por ni pa knang ba ka ni ka long ka jikir khu ka kraw ya ka jing em ka jungi pa irum ta shari ki bam chko ki pa nang jis kis em jingi amen kini ka ktin ju play na ka shti ka bar upol shaki nong Korinth tulong ka bakndai ka khot ka ba nyo in puli bang ye kini ka benta khot min sim tio I pastor Kleinsta Miliam Long ilawara ye kini ka benta ka be day bat kini ka benta jong ka jing ai benta ru ngin ya play jimut sakatu kini ka benta banang pen scam shishu akban pelong shishu yangi kumno bingin tip bat kumno kan pelong yangi bingin man ashin kam ka jong play uwei pa wei napi kat bau tmu halaga donut kum taun ai om ne ka bas ngosi lani na ka ba pinbor namar utrai wo play we eat ya uba ai da ka ba kemen kai kanong shishu uwei pa wei napi kat bau tmu halaga donut kum taun ai om ne ka bas ngosi lani na ka ba pinbor namar ublay we eat ya uba ai da ka ba kemen kai Hoi ang ni min sim teoru pa puli ye kini ka ting ka jong play ha ka bidai ba kani ka ju ka benta ngini pe ngait scam ne ka leng ka jong piru ha ba piwan ne ka wei ka jing shakri pat ka jing shakri ni ye kini ka benta ya ka jing don kam jong kini ka jing ai ni ka jing koridor jong kini ka jing ai ko mo menela yas ko ang ni na kam ta ka jing don kam jong ka jing snai ka tu ka jing pendit pendiang ya ka tu ka jaka ka ba hakmat kai kini ka jing ai ka ba ngi don kam bangin kin show kin dia ka ba pen longingi kum no bangin ang man ai na kam ta ka jing lut ka ba buon ha ka ba dai bat kini ka jing star ya kini ka yim mani kai kini ka jing ai kai ka jing ai ka benta ka bani kong ka jing ai ka dei ka ta ka jing slow ka long kum ka tak ka dak jong ka jing slow ka jongi yo play ya kai ka ba play pula le ha ka jing em ka jongi hoi buon play jing ikin mau yo ne sai kan riu ka ba crunch pang ka jing I ka jong play ka jing slow ka jing yo play na mar ka jing I ka ba kraw ka ba na pin pau ha ka jing em ka jong I ka ai ka jing ai ka dei ka ta kum ka dak cho ka jing slow ya ka jing I ka jong play ka jing ka jong I ka long ru kum ka dak jong ka jing mar ka jing shanya tu li ka jong I how play Henry kin mau ye ka di ko wei pat dalale nginum laban sikil yang
Yau play ubulong nong put em junga ba jong pi. What ikini ki kimi ki kpa ke bekin jado. Ki badon hakan ka slapper thay. Wala pika mai ki ji kanu kanu. Hinum laban sukliang ya ke AK ka bakle kila le da kam ta ka jong pi. Kat no tam yau ni u play. Ubala kid wala ba ikipop ke junga ba jong pi. Dalale hinum laban sukliang. Nang ta ko ipot ka banda bong kumung le schwabing in ai shakini ka kam ka jong play. Kumung le a schwabing in ai shakini ka kam ka jong play. Kin mau habang layo ya ki bainong ke jungi na ke jing tre ke jing kita na ki kam ki jam ning tong aya ngidan kam in ai ngo you play nang ta ngidan ka ban duai how play bau play on pen kan tang ya kita ki jing yo ki jing ko ki jing aba jong pi habang i let ban duai khmat ke jong play kata ka mun bangi doni kita ka jing slur ban duai khmat ke jong play kata ka mun ba ki AK baro ke bang ngigi yo kadai ke bakut kebangun bangi dah jauh dari Islam ngida tuaistom hantu kata-kata ban yo ya kita kejingyo kamdai kita kejingyo kaba syutok ini kamdai kita kejingyo kaba syukur en mau play onam skopa lada pino kanu dari pi kanu dari pi sibuan si kam ke jong play henry lada kamdai kejing ai kaba hok o play onam skopa dalai kin mau baki nu kejingyo ke jong pi Naki nuki nuki jai kam khalai. Namar ka khalai hi ki ong bala pensyong nongrem haka bok bat haka nusip. Kita kira ki jingai ki dei ki ba oblei om pediang skoba. Ki nuki nuki jingo neka kam khalai. Ken mau oblei om la ban pediang yakum kita ki AK. Ko ki kimi ladau kpa wanra bainong palat ya ka ba udei ban wanra. Kumbu juara mangga benai dan mangga tiau. Wat jukmen toho. Man syua mangan jukmen. Oh bulara kambun ke bisa. Pidan kam ban keli ban pertau ban yet benia. Nang nu piu ye gini ke bisa. Nang nu piu ye gini ke bisa. Mentau benai dan mentah gini ke tayo. Yo ke ke bisa ke bebamsa. Yo ke ke bisa ke bersyukur ke bersyukur. Kelong ke bema. Các change play rồi cắt sai với ông các kinh thấy cái basta các tới cái gì thế cái kinh thấy cái bobby cái liên với cái gì các kinh thấy cái basta các đòn cam cái ya cái này cái bên ta ban tiếp thích bên ya cái jing trade cô kí kmi khi đòn cam ru ban tiếp ukpa utrei cái cam ayu nama niap kiba đòn ru kirong kpa habong pitrei cái cam ayu Kami hanya kam tip utrayu. Haba pitip ya kakam ka ba utray. Pilaru ban pensilong dem ya kakam ba di ka jiyo ka ba uyo. Kenang ba pi haba pi priang pi simi kita benda pin sko hun ken ya kita ka jiyo. Yo lesi kakam ka ba utray. Kari kakam ka ba thok ka ba syukur. Tu magini ki ski ka ba menta. Udan way rang ba ngi kendo ka ski. Orang habang nganawan na ketika tanya sning. Yakin do yak way yakin thay wanang ka le shong kali lang bat ka pan hapring jong ka jing shong kali on the lari ka por ka ban hiar kala hiar no baklong ai telephone number jong pi panga don kam ti on daw la ai ya ka telephone number hadin shisngi daw way pat urang ba la daw way ushinrang ula phone ya ita iba pan hapring jong ka jing phone ulo ong ba ngakwa penyekeren bat pi ha ka bidei berkikam business. Yong em ngaru ngeladon kikam kijam. Wong em ngaku abanikin dua ipi menekeren kam bahasishu. Ya kita kijing don kam jong kakam. Kumni ngan sial tulen kot. Kumni katu kani por kaya kata kakam. Henry hakwe kesngi ilarai yong em. Ilayo abanikin dua iki katu kani ki parlong mene pli jumut ya kata kijing kendu kejongi. Yong em kata kadi kakam kabamba. Nang ta ilafun yong em ngam kwa ya kata kakam namar uwong ba kata ke jiyo kalong ke babuan ba ngam long ru punya thu ya pi ya kata kakam lara pimtre ba pingle ikini kakam ru kam lele tang ba wat ayu telefon jonga hangnu but what ya thu yang hangnu hangta kapen skami le kini kakam kalaban long kakam ke basniu
kam ke bathala wow sisu bagi ni ke kam long ke pentre barui lihat benda dei bentar itu kalau ban long ki break ke pimituru iong ngam tre ya kata kakam kum kita ki jai kam bro kidon ki ke kami Ibrahim pentep ke kami yo ke tre kalau ban long shibun ke jio pinso kemen ban ong as ke kam ke jong play Henry kari ke kam ka ba be an ke kam ka ba ubay skotanat na lero mau hadin ba klayo e ka baino pidwai bat aingo yo play bat kata ka penskam ba kata ka jingyo ka ba pio kalong ka ba shisha bat ka dei ka jingyo ru ka ba pitre da ko nung kong ken mau boshwa jika kam ka jong play nang ta sa ba tipat ya kata ka pisa ni ka jingyo ka jong pi shaki wave pat ka jing non kam o play usko hun bat o play usko ba ya kita ki jingle ke jong pi ha ba pi kamai da kita ki jing jao jong ka step